Kaketeng janga gadai ka Precious Kishi Karanto, ngadai ka Frontline Worker ha United Kingdom, ngadai ru naka balang Jesus is Lord, kabasungsi kalong bangadai uway na kinas, kibana po ri Philippines, kibalong positive na COVID. Kidak ba sedang penpau bangayo COVID, kisdang penidak ha ubanay March kan nyotrik. Kumta ngala thau jingshit ilade, bat ka jingshit ka poi hadu 9.0 degree Celsius. Hadin si snipat, ngaslang sngo katakli, ngayo penhiar, arsngi, bat pri artan. Ngamtip nganlek kumno. Kumta mangabat iparlok janga nilaray ban phone siya ka hospital. Iara ila phone siya po hospital. Pentip banga don ka symptoms. Bat amtang ba phone na banta janga ndray phone ro siya ka hospital ka ba itray. Pentip ba ihap ban penkerpang nila de kat sausi namar ba biasa lang hakejuk aye kumta na hospital ki penkrek banwan syem ya kites nangi bad hau benai match arpusal tarik ngayo ka phone na imatron kali yang akum no ngalong kum no ngasngo atau ngalayo sngo kan sngo klain na em. Pada hadin katu kat nipor kecingnya keren pelengkot ia tu yang ba ngalayo ya ka result bat kata kalong positif bat ngalong positif kata result bat uplay penkan mau yang aku kata kepor bagi brew kinamla banyarap yang ndai tang mau bala banyarap yang bat kadai ka kubor ka ba ublay ay nga kum kata kapor kum tanga sedang benkam kenti yaki kular jong ublay yaki kular jing penkia jong ublay bat kadon ru ka dekat Bible ka banga kenau kata kapor ka bawan syat yaki jingmut jing berkat jenga kadai na ui saya kalau nang ka basap way bat ka dekat ka basipo man kapor ka banga sngo syap ting ngaya tu ublay try me penkia ia Lazarus bat haba ulay yabro bat me ajing impat ya me penkia ia kantai ke bapang isngam kat asnam me penkia ia Bartimaeus ubamatla bat me pen bat imat pat try kani kadai tang jing pang coronavirus mila ban penkia ia ngatip bat hadin kata na yatu hakikini kikpa kajing si siya ngam kuat ban yatu yaki namar ngam kuat yaki bakin kuslay na banta junga ndray hadin nga yatu laka yatu yaki pat kabiang pat namar ba kiyo pan duay kerpang na banta junga pat ki pa duay kerpang ro ay ki way ki bangay pat ngasngungu yaki baduay na banta junga namar haka mensim ke junga ngasotu baki pun bahagi ibriu ki duai na banta junga watla da teng ngam smula bendring mensim bat ngasmu telot bah ngam la banyeng ngam la banyag bat ngam la watang ban plit ya ka Bible ro ngaklem ti hospital nasyak sumar haying pat ublay syam ina setia yang upendap ya kicingkan kambaro ki para bangay hatin baki tip bangayo cimpang COVID ki phone yang pat kedua yang alan baki phone kadai kapor kabangi don ha kapor pa lockdown pastor jingi hadin bayo jingtip phone yang bat dua kerpang na pentajanga bat tang ba phone ndai yuan ban ra jimpam bat ikijindon kam jama paro ki badap nak benta artayo bat nga ingu si sayo play
ngasngu ya kejing pendap penbiang juu baro hoi ting ngasngu ba ngamla ring mensim ba banga sngu ba ngamla ban ring mensim ba ka bakum kata kapor nga sngu kumban khot ya ka ambulans bakan bu ya nga sa hospital ndai nga patriang ya kejing ha uplay upadai unong penkia janga pat unong pentengan janga bat haka jaka ka bangan phone ya ka ambulans nga khot kerpat ya ka kerteng utrai bat bangan duai nga snow ya ka bor ka jong uplay ka batre ya ka met ka janga bat apo ka mensim ka janga nga tip bangan job ya unik kunang jingpang kai ka banga kwa banyathu ya phi ki paralop ki parabangai na ka ne ka por bahaba phiat lang ba kum ka ne ka por jang uknyang jingpang pen klan ya ka jingai ka jong phi ya ublay namar kalong ka padan kam ban pen scam ya ka jingai ka jong ya ublay kum ha ka ne ka por bat ni dai ban kan maro bangi dan ya ublay ubangi la ban sno dai ublay ubangi ubala ban pen kia lut ya ki jat jingpang jong i baro hanga hinga sngo ba ngim dai ban shepting ya u coronavirus namar ba ngin job ya une u knyang jingpang lang ba u Jesu Christ ngin job ya une u jingpang lang ba ka jing duai ba lang ba ka jingai ha u Jesu Christ kat kum ka jing shem junga kane ka dai ka jingpang ka pakta tang ya kamen ndai ka dai ka thama bakan jaman sim ka thama ka bakta ikijing mut jing perkat ka thama ka ba ka bayale po man sim ndai to ngintip ba dan kano ka bomla bat u Jesu Christ ngitip penin job ya ki bor jang ki knyang jingpang abang ibu ya ke jingat ke jongi hau Jesu Christ ngala duai ni duai lang ba ke jingat duai lang ba ke jingat ba utra Jesu Christ untuk kia ina bat menta ngala ya kia bat ngala lek trai ngasngu ya ublay ya ke ngasngu ya ki nong duai ki baduai na bentar jonga bat ngasngu ya Jesu ubala pen kia ina bat menta ngayo ke jingkia ka bapura ya ro utrai kumba ublay pen kia inga ngangai scam ba un pen kia ya piro ki bahap banyat nang ba une uknyang jingpang na ka bentar ka buram ka jang ublay amen.